Ai nguh pat ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta, kaba u dang pynlah pat ïa nga ïa phi ba ngin wan ban ïalum lang ha kane ka ïing ba la thaw kyrpang, ban pyndon burom, ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka por ngan bteng ïa kaei kaba nga la kren mynshem bnai. Nga i ki don kiba don mynshem bnai, ki don pat ruh ki bym don. Hynrei ym lei lei. Mynshem bnai ngi la ïa pyrkhat, ngi la ïa ngam jylliew ïa kane ka dkhot jong ka shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 16, 17. Ngi la ïa kren ba balei u Paul um shym lehraiñ ïa ka gospel, ban phla ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Bad mynshem bnai nga la kren ïa ka bynta kaba nyngkong. Bad ka bynta kaba nyngkong kum ban shu pynkynmaw ha kane ka por, u Paul um lehraiñ ban phla ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Namar ba u sngewthuh ba ka long ka bor ka jong U Blei. Ba ka long ka bor ka jong U Blei ban pynkhlaiñ, ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba shisha ha ka jingim, ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Te ha kane ka janmiet mynta, ha kane ka step mynta pat ngan kren ïa ka mat kaba ar, kaba lai. Te shuwa ba ngin poi, ba ngin ïaid shaphrang ha ka bynta ka jong ngi, ban ïa ngam jylliew shuh shuh ïa kane ka dkhot, to ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Ki jingbha bad ki jingisynei ki jong me Trai ki ïai don bad ngi iwei pa iwei ha kine ki sngi kiba la leit noh ter shi ter, Kpa ba ïeit. Namar kata ka daw, Kpa ba ïeit, ngi ainguh ïa me, ngi sngewnguh eh ïa me, bad ngi mane, Kpa ba ïeit, ïa me, bad ai ba ngin mane ïa me, Kpa ba ïeit, shi lynter ka jingim ka jong ngi. Don ryngkat ha kane ka por, Kpa ba ïeit, ïa kine kiei kiei baroh kiba ngin ïa kren, kin long, Kpa ba ïeit, da ka bor ka jong me. Ïa kine nga pan ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist, naduh mynta shaduh bymjukut ruh. Amen. Ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel U Khrist, u Paul u ong. Nga la kylli mynshem bnai, nga ong, katno ngut na pdeng jong phi kiba nud ban kam, ba phi nud ban ong kum ong u Paul, ba ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Hynrei bun na ngi ngim lah ban kam kumba kam u Paul, balei? Namar ba ki don ki por kiba ngi ngi dei ban kren, ngim kren. Ki don ki por kiba ngi ngi dei ban ïalap, ngi sngew lehraiñ ban man ïa ka gospel. Hynrei u Paul pat ngi la ïa kren mynshem bnai ba u Paul um sngew lehraiñ ïa ka gospel, la u hap ban ïaplie la jong ka jingim ka jong u ruh, um sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel. U shah lyntham maw, u shah kren beiñ. Na bynta ka gospel u ïaplie la jong ka jingim ruh, um sngew lehraiñ. Balei? Namar ba u sngewthuh ba ka long ka bor ka jong U Blei. Hynrei ha kane ka step mynta pat ngan kren ïa ka mat kaba ar ka jong nga. U Paul um sngew lehraiñ, u shlur ban phla ïa ka gospel. Namar ba ka long ka khubor babha jong ka jingpynim. Namar ba ka long ka khubor babha jong ka jingpynim. Te i ha mynshem bnai ngi la kren ba ka gospel ka long ka bor ka jong U Blei ban pynkylla. Hynrei kane ka bor ka jong U Blei kam sahkut tang ban pynkylla ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei ka kner ruh ban pynim ïa nga, ka kner ruh ban pynim ïa phi. Phi, haba ong jingpynim ka mut kumno? Haba ong jingpynim ka mut kumno? Mut ba la ïap hap ban pynim pat. Phi, bun sien ngi ki briew ngi sngewthuh, ngi don la i pop i jong ngi, ngi don ita i pop, ita i jingduna ngi ju ong. Hynrei phim tip ne em ba ngi baroh ngi la long kiba ïap? Ym dei ba ong ma nga. Ym dei ba ong ma nga kata. Ki ong ki phareng, ki ong ki phareng ïa kine ki briew ki zombie. Ma, phi ju tip trai kita. Lane ki dkhar ki ju ong ki sindalash. Ïaid te ïaid, ïeng te ïeng, kren te kren, trei te trei, tang ba la ïap. Ka mynsiem jong nga jong phi ruh namar ka pop, ka Baibl ka ong ngi la long kiba ïap. Ngi la long kiba ïap. Bad namar kata ka daw donkam pat ïa nga ïa phi ban pynim pat. Bad ka gospel ka jong Jisu Khrist ka dei ka jubab ïa kata. Ka gospel ka jong Jisu Khrist ka dei ka jubab ïa kata. U Paul sngewthuh ïa kata. U ïohi te ba bun kita ki zombie, ba bun kita ki briew kiba ïaid, kiba ïeng, kiba ïap ïeng, mo. Ïeng te ïeng tang ba la ïap. Sngewkhor kata ka kyntien, hynrei ka dei ka jingshisha. Ym dei kyntien ki jong nga, hynrei ka dei kyntien jong U Blei hi. Ba ngi baroh ngi la leh pop. Ngi la duh noh noh ei ka burom ka jong U Blei. Bad ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ym dei ka jingïap ka mut ba ngi la ïap, ynda la ïap sa ïoh ïa kata ka jingïap. Em, hynrei naduh mynta, lada ym don ka gospel ngi la don lypa ha ka jingïap. Haba kren shuh shuh shaphang ka jingpynim, ka kyntien tynrai ha kane ka dkhot jingpynim hangne, lane ka ktien nongwei ki ong salvation, ka kyntien tynrai hangne ka jingmut kaba ïadei bha bad kane ka kyntien jingpynim ha kane ka dkhot kaba ngi pule. Ka dei keiñ kaba wan na ka ktien phareng kaba ong deliverance. Deliverance. Haba ong pynkylla sha Khasi, ka dei ka jingpynlaitluid. Kane ka kyntien jingpynim ka dei kata ka jingmut jong ka jingpynlaitluid. Ka jingpynlaitluid na ka jingteh jong ka pop. Ka jingpynlaitluid na ka jingïap ba kynja mynsiem. Ka jingpynlaitluid na ka dujok ding ba shyrkhei. Ka jingpynlaitluid na ka jingbishar hok ka jong U Blei. Bun ki briew kim sngewthuh. Kim sngewthuh ba ki donkam ïa ka gospel. Namar ba kim sngewthuh ba ki long kiba ïap. Bun ki briew kim sngewthuh ba ki donkam ïa ka gospel namar ba kim sngewthuh ba ki long kiba ïap ha ki pop ki jong ki. Kim sngewthuh ïa kata. Dei namar kata ka daw kim sngewthuh ïa ka gospel. Hynrei U Blei, u Paul pat u sngewthuh ba u u long uba ïap. Ba namar kata ka daw, namar kata ka daw u shlur ban phla ïa ka gospel ban ïathuh sha kiwei pat ïa kane ka khubor babha jong ka jingpynim. Haba ong khubor babha, gospel ka mut khubor babha. Balei don ka khubor babha? Balei don ka khubor babha? Namar ba don ka khubor kaba sniew. Kumno ngin tip ba ka don ka khubor babha? Dei namar ba la don lypa ka khubor kaba sniew. Ba ka khubor kaba sniew ka long kata ba ngi ki long kiba pop, ba ngi don hok ban ïoh ïa ka jingïap. Lada nga kylli ïa phi ha kane ka por mynta, lada nga kylli ïa phi ha kane ka por mynta, peit sawdong ïa kine ki por kiba ngi ïa im. Nga ïa kren ïa ki por kiba ngi dang kham khynnah lei lei. Hynrei wat ma nga tang kum u khynnah ruh nga la sdang sngewthuh. Tang kum u khynnah ruh nga sdang sngewthuh ba ki por ba mynshuwa bad ki por mynta la ïapher bak bak. Mynshuwa ngam ju ïohsngew kita ki jingïakhih, kita ki jingthma, kita ki jingpang, ïa shu ïohsngew beit shabar shabar. Sha ri India, sha Dkhar, shata sha Phareng, shata sha ri Negro, kumta ter ter. Kita ki jait jingpang. Hynrei mynta pat u snem, mynta pat u snem ngim ïohsngew shuh tang shabar. Hynrei ha la ri la jong, ha la ri la jong, ha la nongbah la jong, ngi ïohsngew ïa ki jingïakhih, ngi ïohsngew ïa ki jingïashrut, ngi ïohsngew ïa ki jingïapynïap, ngi ïohsngew ïa uta u khñiang, ngi ïohsngew ïa kine kita kiei kiei baroh. Bad kane ka pyrthei wat mut ba kan nang bha. Bun ki riewstad ki ïashong pyrkhat mynta, ki ong balei keiñ, balei keiñ ba kane ka pyrthei ka i kumba kan nang sniew, kan nang sniew, kan nang mih ki por. Balei keiñ? Bun ki jubab ki jong ki ong ba hap ban pynstad shuh shuh ïa ki briew, hap ban pynnang shuh shuh ïa ki briew, donkam shuh jingnang jingstad. Dei namar ba ki briew ki ïa bieit palat, don ki ong kumta ruh. Hynrei em, hynrei em, kata kam dei ka jubab. Kam dei ka jubab ïa kata ka jingpyllait na kine kiei kiei baroh. Kane ka pyrthei ka tang tyllun shi nang tyllun. Na kaba dum ka nang tyllun shi tyllun sha kaba dum tliw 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 tliw. Wat mut ba kine kiei kin nang bha. Ngeit ïa nga ïa phi. Bun kiba pynmih sngewthuh sngewthaw shuh ki don, ita iba sah marjan bad nga. Ita iba sah marjan bad nga i send ïa nga kata kawei ka video. La send ïa nga shaphang kata kawei video ba kren kata ka kynthei. La shi jrong bha jingkren jong kata kawei kata ka riewstad phareng. Ki ong ba kata ka vaccine jong une u corona ruh la thep da kita ki chips, um sngewthuh sngewthaw ki jingbatai stad. Mih kiei kiei, um sngewthuh shuh kaei kaba dei, kaei kaba lait. Kane ka pyrthei peit, peit. Ma kane ïaleh ïa u, ïaleh President u Trump bad u Biden. Ma bun bun ngi ki Khristan wat hapoh ri Amerika ruh ki ïa kyrshan ïa u Biden. O, ïa kyrshan ïa u Trump. Hynrei ym ïa u Biden. Ka daw ka long ba u Biden ka policy ki jong u ki ïapher bha na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kito pat mynta mano ba jop peit, te phi peit mano ba jop, jop u Biden. Phi i u Biden u dei uba support lane uba kyrshan ïa katu ka jingpynïap ïa ki khun, abortion. U Biden u dei uba kyrshan ïa katu kaei, uba kyrshan ïa katu kaei, ïa katu ka jingïashongkha khleh para shynrang para kynthei. Jop mano mynta? Im ba jop ka jingsniew. Im ba jop ka jingsniew mynta ïa ka jingbha. Wat mut ba ka nang bha kane. Wat mut ba ka nang bha kane. Phi i u Paul u sngewthuh ïa kata, namar ha ka por ba u Paul u thoh ïa kane ka gospel ruh, ka juk kaba u Paul u thoh ruh ka dei ka juk kaba wad ïa kata ka jingpyllait. Ka dei ka juk kaba wad ïa kata ka jingpynim. Peit ngan sngap ngan na lai ngut kita ki nonghikai ha ka por jong u Paul. Uwei u nonghikai uba kyrteng u Epicurus. Une u nonghikai ha ka por ka jong u Paul. ki philosopher ha ka por jong u Paul. U ju khot ïa ka jinghikai ka jong u, sngap bha. U ba da nud ban kam une nga pyrkhat lade, u pyrkhat, u khot ïa ka jinghikai ka jong u ka dawai jong ka jingpynim. U sngewthuh te ba kine ki briew ki wad ïa ka jingpynim na kane ka pop, na kane ka jingpang kaba la bam duh ïa ka jingsuk bad ka jingim mynsiem ka jong ki. Kaban ïalam ïa ki sha ka jingïap, ym tang ka jingïap ba shisien, la ka jingïap kaba arsien. U sngewthuh ba namar kata ka daw u ong ka dawai jong ka jingpynim ïa la ka jong ka jinghikai ka jong u. U don uwei pat u Epictetus, u ba ïachan bha, u ba ki por ba im ha ka por jong u Paul hi. Une u Epictetus u ju khot ïa ka hall shim klas ka jong u. Ïa ka hall shim klas ka jong u u ju khot ka hospital ki mynsiem kiba pang. Bun ki briew ki ïa wad ïa ka jubab. Kumno ngin lait na kine ki jingeh, kumno ngin lait na kine ki jingjynjar, kumno ngin lait na kine kiei kiei baroh, ki ïa wad. Hynrei don tang uwei pat u briew, u nonghikai uba nga sngew ïahap ha ka jingkren ka jong u, u Seneca. Une u nonghikai Seneca pat u ong, kaei kaba ngi donkam ka long ïa ka kti na bneng ban pynbeit ïa nga ïa phi, u ong kumta. U ong nga donkam, ym don, ngi ngim lah, ngi la long kum ki dkhiew kiba la lait, kiba la saphriang na la ka jong ka, ngi la lost, ba ong ktien nongwei, ngi la jah noh na la ka jong ka sem. Donkam ïa nga ïa ngi ba ngin don kawei pat ka kti kaba wan nalor ban pynbeit ïa nga, ban pynbeit ïa phi. Haba kum kata ka por, u Paul u phla ba ka gospel ka long ka jubab. U Paul u phla ba ka gospel ka long ka jubab. Ka jaitbynriew, wat ha kine ki sngi mynta ruh ka donkam eh ko para ïa ka gospel. Ha kine ki sngi mynta peit, ïa kaba ïong ki ong kaba lieh. Ïa kaba lieh ki ong kaba ïong. Ïa kaba dei ki ong kaba lait. Ïa kaba lait ki ong kaba ïong. Ngi donkam eh ïa ka jingpynim ha kine ki sngi. Bad namar kata ka daw u Paul kumba um sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel ha kum kata ka pateng bynriew. Khamtam ma nga ma phi ke. Ma nga ma phi ke. Katne ka nang ïaid kyndiang kane ka pateng bynriew kaba ngi ïa shong. Lada ngim ïeng ban sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel jong ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist, mano kein ban phla, mano kein ban phla? U Paul u sngewthuh ïa kata bad namar kata ka daw um sngew lehraiñ namar ba ka long ka bor, ong u Paul, ka jong U Blei ïa ka ban pynim. Bad kaba khatduh pat, kaba lai, ka gospel, u Paul um sngew lehraiñ ban phla ïa ka gospel namar ba ka gospel ka long ïa baroh. Ka gospel ka long ïa baroh. Phi i ki ju don kine ki jingsngewthuh bakla ha ka por ka jong u Paul bad wat ha ka por jong u Jisu Khrist ruh, ba ka jingpynim ka long tang ïa ki Jiw. Ba ka jingpynim ka long tang ïa ki Jiw, kita ki jaitbynriew kiba la jied kyrpang ki jong U Blei. Phi i u Paul pat hangto u thoh kumno? Dkhot ba 17, namar la pynpaw ïa ka hok ka jong U Blei. O, dkhot ba 16, ïa ka ban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh. Phi i u Paul u ong, hooid, ka dei ka gospel nyngkong la thmu ïa ki Jiw, hynrei mynta la pynsaphriang ïa ka kti ka jong ka ban kner wat ïa ki Grik, wat ïa ki Jentil, wat ïa nga, wat ïa phi ruh kumjuh. U Paul u sngewthuh ba ka gospel ka long ka bor U Blei ka ban pynim ïa ki Jiw, ïa ki Jentil, ïa baroh. Hynrei ka jingkylli kaba nga kwah ban kham ngam jylliew ha kane ka por mynta, kham shim ïa ka por jong nga mynta, ba kata ka jingkylli ka long, kumno kane ka jingpynim, kumno kane ka gospel pat ka treikam ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi? Hooid ngi tip, hooid ngi tip ba ka gospel ka dei ka bor ka jong U Blei ïa ka ban pynim. Hynrei kumno pat ngin pdiang ïa ka gospel? Kumno pat ngin pdiang ïa ka gospel? Nga shu sngewsih bha ban ong ïa kane, hynrei nga i ba bun ki Khristan ki sngewthuh bakla ïa kane. Bun ki Khristan ki sngewthuh bakla ïa kane. Ki sngewthuh bakla, wat kiba la san ruh, wat ma nga ruh. Hynrei haba nga la ngam jylliew bha, nga wad bha, nga sa sngewthuh ba ka jingpynim ka lah ban trei ka jingim jong nga jong phi tang da kawei ka lynti. Bad kata ka long tang da ka jingngeit. Tang da ka jingngeit. Wat long phi kum kita ki Pharisi ha ka por ka jong u Jisu, ha ka por ka jong u Paul, kiba pynshong nongrim ïa ka jingpynim ka jong ki ha ka jinglah ka jong ki. Phi, haba ngi pule mynta ïa kane ka Testament ba thymmai, ïa kito ki gospel ki jong Mathaios, Markos, Lukas, kumta ter ter, lada ngi pule ki, haba ngi poi bynta ba don Pharisi, ngi sngew beit ba ki Pharisi ki dei kita ki kang. Kita ki kang. Oh, la sngew ba uta u Pharisi, la wan Pharisi, tu dei u kang ba ïaleh pyrshah bad u Jisu. Hynrei pyrkhat phi, ha ka context jong kito ki gospel pat, ha ka por ba ki thoh ïa kito gospel pat, ha ka por jong u Jisu pat, ki Pharisi ki dei ki briew kiba la burom bha. Kiba la burom bha. Ki dei kita ki briew kiba la ong ha ka ktien nongwei ki ong kiba la pynïapher, separated ones. Kita kiba la pynïapher na kiwei pat ki riew paidbah. Kine ki Pharisi ki don la ki jong kita ki lah bha ban bat ïa ki aiñ, ki hukum, ki rukom ba kumta ter ter. Bad ki ju kieng ita i phylactery hangne, ita i phylactery hangne ba i synduk iba long sawdong hangne ha ka shyllangmat ki jong ki. Da ba ki kieng ïa ki shyllangmat ki jong ki synduk ba ki ju thep ïa kita ki dkhot Baibl hangne. Kat nang heh ki phylactery katta mut nang ïoh burom, nang tip, nang khraw, kumta ter ter. Kita ki Pharisi da phi pule khamtam kynmaw ne em ha katu ka jingpharsi kaba u Jisu u ïathuh shaphang Pharisi bad uwei u nongkhrong ba ki duwai. Utu u Pharisi haba u duwai, u duwai beit. Nga shu ong kumne. Um duwai sha U Blei, u duwai sha lade. U ong, ko Blei te Kynrad, ïaroh ïa me, ainguh ïa me namar ba nga ngam long kumta, nga lah ban leh kane, nga ai kawei na ka shiphew kumta ter ter. Ki Pharisi ki sngewthuh kumta. Ki sngewthuh kumta. Ba ïa ka jingpynim ngi lah ban ïoh tang lada kaba ngi bud, ngi bud 100% ïa kine ki hukum ki aiñ kumta ter ter. Bun sien ki Khristan ha kine ki sngi mynta ruh ki long kumta. Ki pynshong nongrim ïa long ka jong ka jingpynim ka jong ki ha ka jinglah ka jong ki. Ki pynshong nongrim ïa la jong ka jingpynim ka jong ki ha ka jinglah ka jong ki ban bud ïa ki hukum. Nga leit shim tuition ha kawei na pdeng ka ïing kaba riewspah bha ta ka ïing. Tang rung nabar ruh la itieng. Ka jingheh kata ka ïing kaba la palat noh sha sor te ma. Te da nga tied ïing, da ba nga tied ïing, ka la rung hangta, te ki la ïakren, ki la sngewthuh sngewthuh. Te kita ki briew ki ipher sha, ki shu i khuid beit. Te nga la shu lyngngoh ngan ngan. Te ynda ba ki wan ai sha, te la ai kata ka sha, la i kum ka sha dud. I kum ka sha dud. Mar syndih pat, ym sngewthuh, dei uei uta. Sha ruh ym dei, coffee ruh ym dei, te nga pat ba kham lorni, kham kylli. Te kane coffee ba kham pher ma, nga ong kumta. Ki ong em, em, phi ym dei coffee. Ong nga kaei phi kane, u dei uta u brand, ki ong. Dei uta u brand. Te nga la ong, balei phi ïa dih nga, dei ba nga ïoh ngam sngewthuh, ngam pat tip te. Te nga ong, balei phi ïa dih une u brand, phim ïa dih utu ka sha ba phi dih. Em, namar ba la thoh ha Baibl bym long ban dih sha. Te diang diang diang. Te nga ong to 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 to. Te nga wad, nga wad. Hangno thoh ha Baibl bym long dih sha. Khlem lap. Nga dang wai wad. Hynrei kita pat ki dih. Ïa ta ani ka jingbiang phi. Na dong sha dong. Kiei kiei phin ani ki jaiñ ruh ki phong imat, imat mas khie na ba thiah, imat ki la sum, ki la sait, ki dei kitu ki balang thymmai, ngam tip kyrteng ki, imat ki la sum, ki la sait, ki jaiñ ruh jingkhuid te phi, ka kren ka thylliej jingnang te. Pat bun sien haba ki briew kiba nabar ki peit ïa ki, lehse kin ong, kitu te la poi bneng beit. Ym dei ne. Mesti ngi shu ong kumta te. Kitu te la poi bneng beit. Namar balei? Namar ba ki la lah te ban leh kane, ki la lah ban leh tu. Nga pat te ni. Tang pule Baibl ruh teng teng jai tu. Poi dujok beit. Bun sien ngi pyrkhat kumta te ki jingpynim ruh. Hei u Paul pat hangne u ban, u ong kumno, namar ka la pynpaw ïa ka hok U Blei. Sngap bha. Da ka jingngeit sha ka jingngeit. U Paul u ong em, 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 kita baroh kim long kiba donkam. Ka hok ka jong U Blei ka long da ka jingngeit sha ka jingngeit. Hynrei uta uba hok, peit bha, ym da ki jingleh thoh ong tu. Uta uba hok ym da ki jingleh, hynrei uta uba hok da ka jingngeit un ïoh im. Un ïoh im. Kam mut kata, kam mut, hynrei kam mut pat ba ngim dei ban pyrshang ban pynbha ïa lade, ka pher bha kata. Bun ngi na ngi Khristan, ngi pynshong nongrim palat da ka jinglah ka jong ngi. Lada nga leit sha jingïaseng man la ka sngi U Blei. Lada nga leh ïa kane, lada nga leh ïa katai. Lada ïa nga la pynbaptis. Lada nga shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Hynrei phi tip ne em? Phi tip ne em? Lada phi pule na Isaïah lynnong ba 11, phin ïohi ba U Blei u kren dom, u ong ïa kine ki khun Israel, kine ki langkñia ki jong phi, kine kiei kiei baroh ki jong phi, ki don na nga, ki long ki jingiwtung ha khmat jong nga, ong U Blei. Isaïah lynnong ba 11. Ha u Amos phin pule, u ong U Blei kumjuh hi ïa ki Israel. Lada phi kylli bha, da phi kham kylli jylliew khyndiat, da phi kham kylli jylliew khyndiat, da phi kham kylli jylliew khyndiat, mano ba phah ban kñia? Mano ba phah ïa U Blei ban kñia? Mano ba phah ïa ki khun Israel ban kñia? Hato um dei U Blei? U dei U Blei hi uba phah ïa ki ba kin kñia. U dei U Blei hi uba phah ïa ki ba kin wanrah ïa kata ka kawei na ki shiphew. Hynrei ma u hi pat mynta pat u kyntait. U kyntait. Ngaiñ la ngaiñ. Balei? Balei? Namar ki leh tang ka jingpyndep rukom suda. Ki sngew pyrkhat, ki pyrkhat ba lada ki la lah ban leh kane kane la ïoh ka jingpynim, em, em, em. Nyngkong ong u Paul, ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit. Na ka jingngeit sa mih ka jingleh. Sngap bha, ngi ngim leh namar ba ngi, ngim ngeit namar ba ngi lah ban leh ïa kine kiei kiei. Hynrei ngi leh ïa kine kiei kiei ban shakri ïa U Blei, ban pule ka Baibl, ban bud kiei kaba la ktien jong U Blei ka thoh namar ba ngi ngeit. Weng ïa kane ka jingmut. Weng ïa kane ka jingmut. Wat mut ba phi lah ban ïoh ïa ka jingpynim ka jong phi da kaba leh ïa kine kiei kiei. Ki jingleh ki mih hadien jong ka jingngeit. Ki jingleh ki mih hadien jong ka jingngeit. U soh u mih hadien ynda la ngeit. Hynrei kaei ka jingngeit pat? Shuwa ba ngan pynkut, kaei ka jingngeit? U Paul thoh hangto, uta uba hok da ka jingngeit. Kaei ka jingngeit pat? Ka jingngeit ka dei ka jingshaniah. Shi kyntien. Ka jingngeit ka dei ka jingshaniah. Ka jingshaniah ha kaei? Ka jingshaniah ha kaei kaba U Khrist u la leh halor ka diengphna na bynta jong nga, na bynta jong phi. Ka jingngeit ka long kata ka jingshaniah kein. Ka jingshaniah ha kaei? Ha kaei kaba U Khrist u la leh, ym ha kaba nga nga la lah ban leh. Ym ha kaba nga nga lah ban leh, em. Ka jingshaniah ha kaba U Khrist u la leh halor ka diengphna. Namar U Khrist haba u kiew halor ka diengphna, u dei uta u langbrot, khun langbrot jong U Blei, uba la pynjaw la jong ka snam, pynlwet la jong ka met, ban long ka kuna mynta ka jong U Blei. Bad U Blei um accept lane um pdiang shuh da kiwei kiwei pat. Hynrei tang da ka jingkñia jong U Jisu Khrist. Bad ka jingngeit ka dei kata kein. Ban shaniah ym ha ka jinglah la jong, hynrei ha ka jingleh ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna. Ephesos lynnong ba 2 dkhot ba 8, ba 9. U Paul hi uba kren ïa kane. Kiba lap nyngkong lehse phi lah pule, to mynne nga la lap. Ephesos lynnong ba 2 dkhot ba 8, ba 9, sngap bha. Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit kein, ong u Paul. Kata ruh ym na phi hi, ka long ka jingai U Blei. Sngap bha tu ba 9, peit bha tu ba 9. Ym da ki jingleh kein, ba uno uno ruh un ïoh ban sngew sarong. Sngew sarong. Phi, u Paul ong kumno, ïa nga ïa phi la pynim da ka jingaiei ka jong U Blei, da ka jingngeit jong ngi, ym da ki jingleh ki jong ngi, ïoh sngew sarong. Phi, kane ka jia hi ïa nga, ngan shu ïathuh nuksa jong nga. Mynshuwa dang kham khynnah, nga dang kham khynnah mynshuwa, nga kwah palat ban long nongïalam. Te nga kwah palat ban long nongïalam, nga duwai ïa U Blei. Nga ong, ko Blei Trai Kynrad, pynlong ïa nga u nongïalam. Nga kynmaw nga shong ha kine ki bench. Blei, pynlong ïa nga u nongïalap, sa Blei. Pynlong ïa nga u nongïalap, pynlong ïa nga u nongïalap, kumta nga duwai beit. Te nga kylli na i mei, nga ong, hap long kumno mei trai ban long nongïalam? Te i mei pat i ong, hap long khynnah tipsngi. Mano hi bym kwah? Ki kmie baroh kine ba la don khun ki sngewthuh ïa kata. Ba la da kylli khun kumno kumno, hap ong beit ban long khynnah tipsngi. Da long khynnah tipsngi, la long nongïalap beit. Blei un sa peit na bneng, pynlong nongïalap. Nga kynmaw sa ita. Te nga pat ka jingkwah palat long nongïalap te pyrshang kein ban long khynnah tipsngi. Kawei na pdeng ka jingpyrshang jong nga ban long khynnah tipsngi ka long ka jingleit thoh dieng. Por por tlang kumne. Bad i Santrin, lehse phi ithuh. Nga shu leit thoh dieng bad sha Tynding, sha Mawkhlai. Leit ñiom kito ki ïew, leit kit dieng bad i. Da la thih da miet, da la thiah por por miet. Nga sngew te Blei nadien na bneng la rkhie ïa nga, ong te, ban shan te. Ngan pynlong beit nongïalap te ban shan te. Ba la lah ban leh kate kate. Sngew kumta te. Te ka madan football ruh phi i ka ïing jong ngi ma lehkai football. Ka dang lehkai football la sngewtynnat ma sngewkhot i mei. Pyrshang mareh ud. Pyrshang hi. Te da thiah biang da miet nga sngew la ïoh biang sa uwei u jingpynkup burom na U Blei. Ani ban shan tu ba lah sha tip sngi. Hynrei don ki por pat ba sngewtynnat palat sha lehkai football. Sngap khot i mei ban shan ban shan ruh nai sngap sngap da sngewtynnat lehkai football. Tu ki por ba sngew ba duh mak. Sngew ba la dom U Blei. Ba la kum bakla. Te sngew ba la dom U Blei. Te U Blei te la dom ïa nga mynta. Te nga kylli shi kylli, la kiew shi sor, la shong shi sor pat. Mar nga shu pyrkhat beit. Ngan leh bha shi ngan leh bha, ngan leh bha shi ngan leh bha, ngan leh bha shi ngan leh bha, ngan leh bha shi ngan leh bha. Haduh katno ngan long ba biang ban ïoh long uta u nongïalam. Te eh te diang nang khynnah te ma. Haduh katno ngan long ba biang, ngan leh bha shi ngan leh bha, ngan leh bha shi ngan leh bha, haduh katno kein ngan long ba biang ban ïoh ita ka jingpynim ka jong U Blei. Te kata ka pyn, ïa uta pynlong uta u nongïalam. La eh te diang pyrkhat. La eh te diang pyrkhat. Nga wad uno uno ngam lap. Ta khynnah ta ngam pat nang hi te pynwad kiei kiei ruh. Te la shu eh te diang pyrkhat. Haba leit thoh exam la thoh te. 40 mark da phi ïoh shi jrong la pass. 40 mark shapoh la fail. Exam ka don ka rule. Lehkai football phi thep sha kol kiwei la rung. Jop da thep sha kol la jong. Rem. Tip kumta. Hynrei tang hangne te. Haduh katno ngan leh bha. Haduh katno ngan leh bha. Ban long uta uba biang ban long u nongïalam. Eh te diang nang khynnah te. Te nga kylli kine ïa i pa. Nga ainguh palat ïa U Blei u ai kpa ïa nga kum i pa. Te pa, nga ong, nga la pyrshang shi pyrshang ni ngan leh haduh katno pa ban long uta uba biang. Pa jong nga i ong, ban long uba biang dei ban long uba janai. Kynmaw sa i ong i pa. Nga sngew jew hi mynsiem. Da jew slew hi kata mynsiem kata ta. Ym lah te ban long janai. Te i ong i pa i thap na met nga kynmaw sa i thap na met tadam. Ba ngim lah me bieit i ong ïa nga. Ba ngi donkam ïa U Khrist. Ba ngim lah kein ba ngi donkam ïa U Khrist, ba ngim lah kein ba wan U Jisu Khrist i ong. Lada ngi lah hi ban pynbha lade, da ngi lah hi ban pynbiang, da ngi lah hi ban pynkot ïa kita, ban bud ïa kita ki rule ki aiñ baroh ba lah ban bud. Te balei U Khrist un wan? Balei U Khrist un wan? Namar kata ka daw shai ka pyrthei jong nga ba ka jingpynim pleng kam shong ha ka performance ka jong ngi, ne ka jinglah ka jong ngi. Ka shong ha U Khrist. Lada ngi shaniah ha kaei kaba U Khrist u leh. Lada ngi shaniah ha kaei kaba U Khrist u leh. Bad namar kata ka daw naduh kata ka por pat nga khlem kynran dien shuh. Khlem kynran dien shuh. Namar nga sngewthuh kein ba ïa nga ïa phi la ngi pynim da ka jingai ei. Da ka jingai ei, da ka jingngeit. Ba ngan shong noh. Ba ngan shong noh. Ka por ka la poi 26 minit. Ngan shong noh 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 21 ngan pule. Tang sa ine i dkhot. 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 21. U Paul hi uba kren ïa kine. Namar uta u bym shym la tip ka pop, u la pynlong ka pop na bynta jong ngi, khnang ba un pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Sngewtynnat bha kane. Lada phi kylli na nga kaei kata ka dkhot Baibl kaba phi sngewtynnat tam, ngan ong ka dei kane. 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 21. Kumno ngin lah ban long kiba hok ha khmat jong U Blei? Dei tang kane. Ba U Blei u la pynlong ïa U Khrist uba khlem pop, uba pop. Hynrei ïa nga ïa phi pat kiba pop, ba ngin long kiba hok da ka hok jong U Jisu Khrist. Da ka jingngeit. Kiwei kiwei pat ki mih ynda la ngeit. Na kata ka daw wat ïa ka jingpynbaptis ki ong kumno, la ngeit uta uba ngeit bad la pynbaptis. Khlem ong ruh uta u baptis sa ngeit. Em, em, em. Uta uba ngeit bad sa pynbaptis. Mynta la mih, mynta la dep ngeit shuwa. Ka jingngeit ka dei kata ka jingshaniah. Ka jingshaniah ha kaei kaba U Khrist u leh. Bad namar kata ka daw u Paul um sngew lehraiñ kein ban phla. Namar phi i ha kito ki por ki jong u Paul ki ïaleh beit kumta, ki Pharisi, ki briew baroh ki ong beit ngi te la duh lut ïa ka jingpynim. Balei? Namar ngim lah ban long kat ki Pharisi. Hynrei u Paul u ong em. Em. Don tang kawei ka lad ba kata ka long da ka jingngeit. Ba ka jingngeit ka long fair, ba ong ka ktien nongwei. Uba hok ruh, uba lah ban leh bha ruh, u lah ban ngeit, u lah ban ïoh jingpynim. U bym lah ban leh bha ruh, uba ha ka jingmynsiem lada u kylla sha na ka duh ka dohnud, lada u ngeit, u lah ban ïoh ïa ka jingpynim. La phi pop katno katno ruh, lada phi lah ban ngeit, phin wan, phin kylla kaba mut, U Blei u lah ban ai ïa phi ka jingpynim. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien. Nangta ka burom ka jong U Blei. Amen.